baro ki paralok parajor ki parabangit ki bapet ya kani ga sab school program jungi sa sisen ni riang singo bahaya pi baro but mentang la poi sa lenong ka bakandai ka bakran sa pang ka nongrem jang ka sarkar ublay shwa bangin sedang akwa pin ya pendam ya laki kle bangin ya duai to ngin ya duai kuk pa jungi ubhabning di wan ban ai ngo emi atrai na menta kani galat lai biang sa sisen ngi iwe pi we ngi ai ngo emi bingila ban wan ban pule ya kting ka jong me ban ya tainia ban ya peleu jingmut ya kani galendong ka bangin pule menta ka singi ngi karpat bo mensi mu jong me undan ben kat bet ngi iwe pi we ha ni klip mat ai ba ki kinten jangi bat ka jing ya peleu jingmut jangi ka long kat kum ka jing penyat ka jong me na lor kublai shibun ya kini ka jing duai jangi kinong pop ipan teng Jisu nong pen im jangi amen te shwa bengin ya yat chaprang ya gani ka lendong ngakwa ban penin thu ep ya ki paralok ki be shim benta bat nga ha ni klip mat sakalyang ka kamon jonga iba kenjai sa kamon jo iba kenjai ikong ardon nang ta iba bansan bat isa cherup ting sngo komen ba kini ki paralok jonga ki dan lang bat nga hang ni ha ni klip mat bengila banyatai nia ba bengin ya peleu jengmut ha ni galendong ka bangin ya pule mentar sngi te ngakwa ba ngin pai sa the cot spelling that la shim ya ka na kitab jing pen pau galendong ka bakhat ar ka the cot ka bakhat nyeu ko ong kum ni teuta yak chakor ula sngo pitar lep ya kata ka briu barula lej no ban lej le thma bat ya kita ki basa na usimbai jongka kita ki basumar ya ki hukum ublay bat ki babat ya kata ka jingpla u Jisu Kris te ula yang halor usyap ka duryau te pila ben i hang ni kum ki Adventist ni sngo tho ba ka jing kordor jangani ka lenong ka bangin pule ka long ka ba ta kordor shisha ba ngi hangani ka lendong in ya pule benia sapang kumno ya ga jaka kentang ke jong ublay lanyo ba ngin ya pule ru ki an ki kanun ba ublay ulabo ha kani klip mat ha tabernacle ke jong u te hajing shisha kani ko hukum palat ban ya kiwei pat ki hukum la kedau ba ublay ulong unong tau jangi kanong rem jang ka jing mani blay ba shisha te pila ban i hang ni ba ngi mani ka sngi ka bade bala tho badla hukum do blay na beneng bat ka jing shisha anum dan mano bala ban pendo ya ka jing shisha te ka thong pat jong sultan na do bas dang ka prathei ka day ban pin kulmari ka jing mani blay da ka ba pinjat ya ki hukum ki jong u kata ka thong jong sultan u ap rahing hangano ka klip mat ba ula ban pin kulmar ban pin thame ki brio ban ong ba ka jing mani blay kam day hangani ka si ka day ha ka wei pat ka si kani ka hukum kam day kum ni ka day da kum tai te usitan u ECA ya ka si sabatan na mar ka pin kan mau ya ki brio sa pang unong penlong bat kumno u day ban mani te u blay ula thaw gini ka prathei bar ula shong that ha ka sngi sabaton ban pen i baula dep ya ki kam ki jong u baro ba kadai ka pori uban shong thai te kwa ye ngi ki briru bangi ngin shong thai ha ka singi ka ba u hi ulabo Henry pin labani i ba ki wei pat ki breu ki batai khongpong ya ke ei ka ba ktin ko jo blai ka batai shapang ka singi na ke hukum ka ba blai ula ai te ka thong jong ka ni ka jing pule ka long ban pen i ya ka jing ha dai ha preng ka jaka kentang ki hukum ublay ka sabaton bat ka jing ka banwan halor ka dak marat klaw ngin ya pet ru ya ka jing day jong ka sabaton bat ka por jong ka pateng ki sngi ki ba khatu tingi kum ki Adventist ngi na ngai scam shisha ba ka sabaton ka day ka sngi ka ba ublay ulabo kerpang na menta jangi ki briu knang bengin shong tat bengin mane yu bengin pendon burom yu Henry ustutan ule katla kat yai ban pendo no ai kata ke ka bo blai ula penlong te
nginya lait pat syakasi ka baning kong koong ka jaga kentang bat ka hukum. Ti mentangin pai pat syaka testament ka barim. Ka bakran syapang ka jaga kentang bat ka hukum. Pinapet ha ka testament ka barim ni pulih bahasa pang urang baling do. Tang urang baling do ubala bandrung ha ka tu ka jaga ka bakentang. Ka bakentang tam. Baka hukum ka jutang ka jong ublay ka don. Uno pat bendriu ne ubreu bam kumne kumtay umla bandrung ha kitu kipor. Ti hangta ka ha ka kamera hapo do jong ka jaka kentang baro ka don ka senduk ka jutang. Ti ha kitu kipor jong kikon Israel makiru kimla hi bandrung na ublay umsya. Tang utu orang baling do sisya ubala bandrung syapo. Hapo jong kata ka senduk jong ka jutang don ki sipo hukum ki jong ublay ken mau ba ublay wap tho biang ye kitu ki hukum ken mau kumno ba Moses ta ka jing dom ka jing pitar jong pa hiar na lom menlek pe ikun sel jayu ki shat masti ben yamani tu ublay tau Moses ta ka jing dom berat ye kitu ki hukum de haden pat ublay uang ngan ai biang ki hukum hami kenang bagi lay begini ki breu ki kon ki jongai kin tip kumno ben bot te ya baro ki jing kinya ki belak kinya hi ki pen pau ya ka jingis nei jong ublay ya ki breu ki ba pop henre ka sngi jong ka jing pinya suk ka pen I baya ki pop la ken mau tat hado ki sngi jong ka jing bisar te kani kadi spang ka testament ka barim kumno begitu ki an ki rukom ki dustur ki riti bemenswa beki kon Israel ke yak leng ba hangta hakmat ublay ya ka jing isin bat ka jing bisar hok la pinya so lang itanat te ublay ublay uba pin sapret ublay uba pinya so ngi ki breu ngi le amno ngi persangkat la ka dia ben pin sapret bengin ya piano sau san liang re ublay ni ong timla ban de amta ngi dei ban ya so lang hakaba mani ublay te hapo ka bakentang na ki bakentang tam jong ka jaka kentang habneng ya ki hukum ublay labo kentang te ka hukum jong ublay ha ka jaka kentang ka beneng kalong ka temei ha ka ba ya ki hukum la tho ha ki mauling kniap but ya ki ba labo jingken mau da Moses ha ki por sepang ka jing tho but si sen ba ublay la tho judan jing bakla kayai ne kum ba ublay la bo di pila ben ini ngi kum ki Adventist ngi ba pule bnya ya ka jing hikai ka Bible ngi tip ha sepang gani ka jaka kentang but ngi tip ru sepang ki hukum jong blay kam tam ya ka ba ka sabaton la hukum yang ngiban mani ya gawe pat kasengi baru blay udah pen kentang sisa ya gane kasengi but dan mano bala ban pendam no ha ki we Kristen ki no la pendam bat la sanat fna ya kini ki hukum ha kapor bu Jisu ndrei ngingim nget kumta ka Bible kong ngi dang yai bat ya ka jutang ka ba blay ulabo yang ngi ki breu bangin mani ublay tingin na siya kasi kabaar bang akwa iba kinjay ba insngub haban pensay ngi ya ka jingbam kala ka hukum ublay Sibun kasi kabaar kabaong kabalong ka jingbam kala ka hukum ublay ka hukum kade ka jutang balate yangi bat ublay bat ka ba penpaw ngi bangi de ki kun ki jong but ki Kristen ki ba 8 bat ki banget ya utrai ki but ya ki hukum bat ki sumar ki hukum ki jong utrai bat kadero ka kamram yangi ki Kristen ki ban sumar bat ban le ya ka bala patha da utrai kam tam ya ki shpo hukum ki ba blay ul ai hangi pila ban shem ro how Ecclesiastes ka dukot ka lenong ka ba khat ar ka ba khat lai ine pe ka ong kum no kane ka long ka jing
kelum ya barok layok sengau shepting ya utrai bat sumar ki hukum jong u namar kane kalong ka kamram ubreu hi ban sumar ki hukum ki jong utrai kade ka kamram jong i ki breu te ka kidon ki dukot bat ki dukot bible hangne ki bala ai sharum bat ka jingkali ru ka wan ka ka ba kine ki dukot bible ki hikay yangi shapang ka jinya de u kristan bat ka hukum kajinya de kajinya de Kristan berhukum. Kum ki Kristan kirungit kijong ublay kideban sumar ke hukum kumbala tho shiti nangkong jong uyonis ka lenong ka basan kat khot ka balai ka ong ha shiti ka banangkong jong uyonis larangi page ka lenong ka basan kat khot ka balai namar kane kalong ka jing ya ublay bangi da sumare kita ki hukum jong u bat kita ki hukum jong u kim long ki bakia te habanga pule kane kalenong barok kawai ngayo i bat ngasham ba ya ki hukum ki jong u blay om sham la pendam om sham la pendu no hanrei la pen scam ki kumba larangi ngin sham ya ka lenong bat kat khot hau Matthias ka lenong ka basan kat khot ka bakat nyu la pi pule tu hoi bun ki Kristan ki ba ong bangim don kam shu mat sumar ka hukum kam tam bangila yo ya ka testament ka batmai hanrei ka jin syapat ka hukum ka de ka dak hapedang jongi bar jong utrai hapedang jongi bar utrai ngin ya pedro ha ka testament ka batmai kumno ka ong syapang ka hukum ka jong utrai ki shpo hukum na ka kitab kat kum Matthias R ka dekot ka ba lai punya du sapo ujisu te ulaya thu ha u men it ya utrai uba ublay jong me da ka do not baro da ka men sim jong me baro bat da ka jingmut jong me baro kane ken kalong ka hukum ka banengkong bat ka ba kraw ka ba ar ru kalong ka kumta men it ya upara marjan jong me kumba yalade hakita ki ar hukum lasdin ka hukum baro hakine ki ar kane ka pensyai bat ka kedau ya ki shpo hukum larapi pej ba haki sau larapi pej haki hukum jong u ka ki shpo hukum ki sau tali ki hukum ki banengkong ka pen i yangi bangi ngi it ya utrai ngi sumar ki bangin it ya utrai dala ko donot barok ka mensim bat ka jingmut bat kitu kiwe pat ki hindu tuli ka jing it ka jongi ka bangi pen pau shiki para marjan yaki para brew ki jongi hi te haka new haka testament ka batmai ro ka pen i ki shpo hukum te ngakwa ban ong ba ka hukum ka jong ublay ka shpo hukum kam jukala kumba ublay uong ngade ublay uba menin uba menta but uba lasai te kumbala tho hau mana kiro ka lenong ka ba lai gat khot ka bandru nabanga utrai ngam jukala ngange scam ba ka ketin ka jong utrai ka kamtam ka shpo hukum ngide ban sumar kamlong ka bom jukala ka ba la tho ru ka mat kane jong kane kasi te kata ka bang akwa ban samspi Kureshi bun ba kanjai ngakwa ban kendiat sepang ka hukum ngakwa ba pin yasmu tu iga jingya per si ka hukum ublay bat kita ki hukum ki ba Moses ubo menshwa kitu ki jing kinya ki jing kriam nang ta kitu ki jing le'niam shwabu jisu an kaya u kitu gi dustur gi riti ki ba menshwa ba ki kun Israel ki hab ya ling ba nama ki up yok tau nong pen im pen wan pen lat im ki handai da pi pai pa chaga testament ka ba thamai ya ki to la weng no nama belai bo jisu ulawan ulayap ula sha ya ki pop ki jongi te u blai wang dan kam shu ki tu ki jing kinya pi la ban mudur had shumudur
hadu mentasi ni hab lek kinya hab yara belang hab yara siar ben kinya la sudap ram gumban suang ndai ka jing start ka jong blay u dale si sha kata ka jing start blay jong u ban weng no ai gitu jing le niam baro kanang ban sting yengi ki brio ki bamenta ha ni ka juk jong bamenta te hoat ka hukum ka jong blay ka dei ka bamla ban pen kala dan mano bala pen kala nama kadi ka nongrem ba kadi ka kenjam sim bala persat sim do blay hangi ki breu ban pen kan mau yengi ba ngi dei ban sumar ko ye hom do blay usutan mus ko tanat sisa ban yos ngau ne ban pet ne ban le ye kata ka ke bo blay ulakwa ki breu bakin le hoy hani ka perting la i bek bon ni Kristan ki jongi ki le kongpong ya ke ai ka bo bleu tha yengi ban le te mendangin ya chaprang chi singi ka balai ka kran chapang ka sabaton bat ka hukum gani ka topik ka ba tas ngau pang ba ban bangin ya pleu jengmut tinga kwa bi kong ardon in ngau ba ban penshai chapang kani ka temek ka sabaton bat ka hukum Kublai sipun mem banta jonga kade kasabaton bat ka hukum ngila ban bu jingkeli ka kasabaton ublei ula thau ndriu singi bantrei haka singi ka bahnyau ula shong thad nangta ublei shong thad re ba u thad ba u singau suai hendrei ukwa yangi bangin shong thad bangin pelut por bat ban penkentang khut ya kata ka singi ka bahnyau te bat ka hukum ngi yo i hang ne ublei u ai yangi ki hukum ublei fosere yangi ban bu kita ki hukum ndrei u ai yangi ba bangin tip ya ka hukum jong u ladangi ngi pet ha ge jing pen pau khat sau lonong hendriu hadu nyau jing pen pau sau khat wei lane Genesis ar wei hadu lai Exodus ar peu pra hadu khat wei ngi yo i ba ublei u keren bat upen kentang yakane gasni sabaton nangta pat mangi ki breu ngi ong pat ba ublei umda kumnongan ong ngi pat ki breu ngi ong ki babun kimde ki Adventist ki ong ba ublei ula penduk pendam no ya ka hukum ndre ngi yo iha Matayos ublei ong wan shane seperti ban wan penskem ya ka wan re ya ka ban penduk pendam te hangneru ka latho kasabaton kalong ka jing sange trekam khnang ban ya ro ya uta ubala thau yangi katba ngi mane ya u hagas ni sabaton ngi pli ya ki do nut jongi ban pediang ya ki jingker khu ki bakar pang ki balabu tang hakane kasni bat om haki wei pat kisni kasabaton ka kedeu yangi sha unong thau ubala it palat yangi ba la ban no yangi wat habangi la jengai no naga jingtmu jong u naga benta jongi kasabaton kalong kadak hala ka arta bat babom cukut jong ka jingshong that jongi ha u kadei kadak ka bakerpang ban penpau ya ka jingyai ne sngur jongi sha unong thau hangne ngi yo iba watla ngi jengai na ublei ndre ublei umdala eno yangi u kwa yangi bangin shong that hakas ni sabaton kenang bangin pen ya kita ki loyalty jongi ublei umdakwa re yangi ba unfos lane kumnongan ong penpor ki Adventist ki Adventist ni pi sha yo i ba kibu ya kasabaton om na kadau ba kisha fos ndrei ni dagamon like lut ni don kata ka freedom of choice te daga jing don jongi kata ka
jing lai lut daga jing don jongi kata ka freedom of choice ngila bantip ya ki gi ba ublei ula ai hangi te ngin sapet hau Ezekiel arpeu lenong de kot khat arpeu ru ngan pule bat to sumar khut ya ki sabaton jonga bat kin long kadak hapreng jonga bat phi ba phin yo tip ba ngalong utrai ublei jong phi Sngop hamap yang ngan pule naga dekot keba khatar nalor kata ngala airu haki ya ki sabaton jonga ya kabanlong kadak hapreng jonga batki bakin yo tip ba ngalong manga utrai uba penkentang yaki arpeu Andrei ki khun kila ya bat to sumar khut ya ki sabaton jonga batkin long kadak hapreng jonga bat phi baphin yo tip banga long utrai ublei jong phi oi hang ne ngi yo I ba ublei ukwa yangi ba ngin bu ya ka sabaton kaba khut kaba kentang kumba ula ai hangi to hakane kapur ngin ai tino ya ki mensim yala de ha u blei khnang ba ngin la ban but ya ki nuksa ki jong u khnang ba ngin la ban kip ya ka sabaton holy kublei sipun Kuresibon kong ardan tinga kwa ban kendiat kong ba ka sabaton ka penpau ya ka jing yai ne ngor jongi bat u blei ka deru ka jing pen kentang jong u blei yangi kata ka jing ya dei jongi bat u blei katin pareng kyong ka relationship ka jing ya dei jongi bat u blei bat ka sabaton ka dei ka bakerpang ban pen I ba hakat kene ka sngi mangi bat u blei ngia selok ngia don ka jing ya selok lang bang yusya syong ya pe iwi ndai ka don ka jing ya selok lang mangi bat u blei tingin ya shiprang ngin leit no shaka sngi ka ba sau ka ba kran shapang ka dak umat mrat klau kan mau ba ka kitab jong Daniel bat ka kitab jing pen pau kaya dei ba ki dei yat lang namar kat ka ka ba Daniel uyo I ha ka por ka jong u ka pensat kedar yangi shapang ka kitab jing pen pau ru namar kitu ki mrat klau ki janir seriem iwe pinda pinyen ujor bha tinga kwa iba bansan be in pinsngo bha ben batai syai ya kani ka dak umrat klau ta kublei sibun te menta kani ka sngi ka basau kran spang ka dak umrat klau te habang pej benya ya kani ka dak jong umrat klau lang pule na ki kani ka jingale bakrau kan long ka ege ka ba pensyai yangi ka ba syai du kata ta spang kani ka dak umrat klau let's say ki don sibun ki jingkli ki ba ngi kli ha bai de ka dak umrat klau ba menno kasdang kane kadak umar klau hakano korkom kasdang ke ai gajing trekam ka jong kane kadak umar klau nang ta lano patkan kut kane kadak umar klau kumno pengin lai yang kane kadak umar klau ka theu yano spang kane kadak umar klau te balai pat kine kane kadak umar klau kasdang pi subun ba ki jingkli la nge page spang kane kadak umar klau renga kwa e pi barok ki ba page ba ki ba ban minot man pule kan ka kod jong ka jing le ba khrau kan ai subun ka jing hikai phi rei man tang su ai kum ka samari ka jing matai lengkot ve dei ba kan ka dak jong umar klau te ba kran spang ka dak umar klau ning ko ngakwa ban kli ya phi yang ai we baro phi ju sngo haman la kapor ba ni ju yalap spang ka dak umar klau ni ju kran spang ka dak umar klau ni ju hikai spang ka dak umar klau spang ka dak umar klau ni ju wat benya spang kata kadak umar klau nalor kata ru ngia ting ngia kuslai jengmut spang kata kadak umar klau man la kapor habang ngia kino ki jakang ngia keran spang kadak umar klau ladon kino ki jingjang ngia keran spang kadak umar klau ndrei ke ga bang kwa banya thui epi ba balai bang ngin su ya ting ngia kata kadak umar klau ban su ya penle jengmut spang kadak umar klau ndrei balai pat phim ju perkhat spang kata kadak jong ublei hakata ngia kwa ban tibe pi kwa banya thui epi ba pi kumakadon kamit
kadon ka jing syai kuma kadon ka jing syai kadon ka jing dum kuma kadon ka hok kadon ka pop de namar kata ka daw ko ban pensyai phi khendiat chpang ka ne ba kumba kadon ka dak ka jong ublei lor kata kadon ka dak ka jong umra khlau tila da phi kwa ban tip ya ka bas new ningkong phi ban tip ka ba la da phi ithu e ka ba phin ithu e ka bas new da phi ithu e ka no ka mar ka ba phin ithu ka mar ka bas new namar la da kini company subu su anu sai phi ki bu kini ki thau kini ki mar ki ba handa ki don pat ki ba su kopi ya kini tila phi ithu e ka ba phin ithu da ka ba shisha ka bas new ti ha ba de ka ne ka dak jong ublei ka dak jong mar khlau ka ban pini phi ban ningkong phi de ban ya ting phi ban ya wat ban ya phi ban ya ti jiliu ke kita kadak jong ublei na phi thu kadak jong ublei nge thu hok phi ma phin sa shem ke kita kadak jong umar khlau te ha phi ha ki por na du ki por ki ba mensua ha beneng soitan u le persha ye ublei na kwa ban sia thu khindiat kham jiliu phang kan ne ba ha beneng ka don ublei ku pa ublei khun ba ublei mun sim ba khoj ke don kum ka meeting kembala ya thu makin thau ka perthai hendrei ya bo man kinum sha yu bo man bo unwan ha kan ne ka banta bon wi tli ha kana banta ban thau ko perthai ublei ku pa ublei khun musim bad ublei musim khoj te namar kata une soitan lucifer udon kata ka jing bisni ya kine bakin msai u bandon banta ha kata bad udon ru kata ka jing bisni no ya ujisu ba kwa hajka jong ujisu usnga wala de ba ulong rangkat bad ujisu kwa ya ka jaka jong ujisu ba kine ki angel kinyo ka jing mane kumba ki mane ujisu tikane ka jing kwa jong ka jing mane ka jong u kasdang nadu na beneng bad hadu menne menta haka perthai te ha banang umsumio ya kata ka jing mane bat ulasha be no bar hane ka por bu usha be syong thaj hane ka por bu ubuman usha be no na benang hakane ka por ka bar ublei nang thau ka blei ku pa blei khun sip kina thau ka perthai ubuman ulai che ki wei par ki perthai ban penshoi shapang kane ndai kini ki wei par ki perthai kinum nget ya kata tingnya pech bakane ka jingjia dang hadu do benang bar hadu menta ha perthai kane ka jinglong jung boman ban kwa kane ka jing mane ka chong sa hadu menta rai ka jing mane jung boman kane perthai ka menta kam long direct na uboman ba kwa ka jing mane na ki breu ule klan na ki wei pat kum na ki wei pat ki breu bat ka wei ru une umar khlau apa ni ka bible ba ulah thmu bar pen kala ya ka por bar ka hukum te bang pech phang kane ka jing kala ka por ka hukum hato kala kala na menta kala long sha ka jing kala namar balai kapor kat kum gejing thau jung ublei mensua kalong na ka bajan met kalong basisngi ndai kapor ka menta pat kalong khatar baje hadu khatar baje na ka siteng jung met ha ka siteng jung met kane gejing pelan jing pen kala jung ne mar khlau te ha ka wei pat ka benta lang ya pej benia akane ka jing pen kala ya ka hukum ublei ka hukum ka baar la ino bar hukum ka basau la panwan ha hukum ka balai bar kane ka jing pen kala ya ka sngi jong ka jing mane ka ba kine kilai pensai sing jong jing pen kala jing mane na ka sabaton sya ka sonde kane ki de kita jing le ju umar khlau te bang kwa pensat phi kane ba la phi tip ki kita kadak ju umblei kumbai ardon ila ai jing hikai ngi bangi syam nang nena exodus kulong balai phuwe ke khat lai bat ka na ezekiel kulong ba arpeu khat ar bat arpeu ka batai ba ka sabaton ka de kadak ju umblei tel da kane ka sabaton ka de ka jing syakri mar bu ublei bu kata kadak ju ublei kum ka sabaton nang ta ubuman ru bu ya kata kadak ju ublei kum ka sonde ka badai ki mar ki sngi ki ju ki sngi khamat pun kulumar ki breu te da phila yu ibne kane kadai ka rai jong phi ba benjit kumbai ardon ilai a ka jing matai yangi hato pinjit ya kane kadak ka ju ublei ne kadak ju khlau te kawe ru ka shawan pen ko de kane ko ban ya thui phi ba ladang idon kata kadak ju khlau ka badai ka sonde kam simla long ba phila don lupa kata kadak khlau re menta ka de ka por ka jingjit jongi kam dei ba ngin la ban ong ma kini ka don ka sonde kla don kata kadak ju khlau mar kam padai kata ka por kla dei lupa kadak re yangi empat semla jit bangin long kita krang dei ka por jongi bangin kala hatung ngin la ban jit ya kano na ka menta dei kan sa don pat ka por bakar sa khang no kata ka lat jing dei berkata ka por kan sa ku de phi te menta krang dei ka por ka jongi ba ublei udang a bangin jit ya kata kadak ju ublei ka badai ka sabaton ka singi ka banyew lane kadak jung mar khlau ka badai ka sonde ha ka sin ningkong jung kata yew bla tau hida ubreu te spang kane khindiat ko ban batai ya phi ublei subun baban sa ni gitu jing batai lingkot jong phi chapang kadak jong marat khlau dingin ya chaprang menta ngin le shaka si ka basan kadai ki kubor ki lai angel ki kubor ki lai angel ba ye lashem ye gani kitab jing pen pau khat saw hinyo ba ka on ka sur ka perta
perta ka bajam jong angel ubaning kong to shepting you blay but ay ka buram hau na balawan ka por jing bisar jong u but to ba pinya manidem yaw taw bala taw ka meneng ba ka kendaw ki duriyaw bat ki purim pukri te ban yo shu ka jing sno to shapang kini ki kubor ki lai angel kwa iba cheru ben sno ban pen shai kin biat ingi shapang kani Kublai Shibun kerol kumbing layo sngau ya kimat baper menta la pensyai ya ka tabernacle ka jaga kentang tam ki hukum mat kasabatan bat dia sngau ya ka jimbatai kniat ya umrat klau bat kiwei de hangne hakasi ka basan ka topik menta ka kubor ki lai angel ka jingkeling akwa man kali nongkong ki ai kini ki lai ka angel ki lai angel ha ka jingpen pau khat saw ka khat ba nyau ka yang na kabenta kitu ki balayo pediang ya ka jingshai jong ka gospel Jesus Christ. Bat ban let pertajam. Bat kalong rukum ka jing maham jong boleh habaro ki kendong snat jong ka ne ka perthai. Wangel banengkong ubadon ru ya ka gospel bom jukut ula ong to shepting ya ublai bat to ai buram hau namar kala poi ka jing bishar. Sngau bhai ka ne namar kalawan po lawan ka por ka jing bishar jong u bat phin yamani dem ya uta ubala thau ya ka beneng bat ya ka khendeu bat ya ka duriau bat ya ki pukri kani ka jing khot na ka khet beneng ka long na ka benta jongi bangin ai tilut ha ka jing mani da ka do not baro sha unong thau ha ka jing shai jong ka jing bishar ka ban sawan sakwai ka jing keling ka manong menno ken kata ka por ka jing bishar ka wan Lala pikan mau na ha ki por ke bala jan kun ka khat pras pas nam ka e ke bala ji ha to ka por la don ka jing khim ka ba shir khai ha ka ne ka perthai da ka ba bon ki kristan ki la ngai ba u jisu un wan sha ka ne ka perthai ha ka khat pra tarik ubanai oktober khat pras spa sau pusau ya ka ne ka jing ap khmi jong ki la shim nong rimda ka ba pule ya ka kitab jong Daniel kala nong ka ba pra ka khat ka ba khat sau ka ba ongkum ni bat ula ong hanga hado arajar lais pa sngi anda kumta ya ka jaka kentang an pengkhoi no ka jing ken jong ki ka biang thik kat kum kani ketarik ka snem handai ka jing sngau thu bakla jong ki ka long ba ka ni ka jing ya thu lepa kam kren shapang ka jing wanar sin jong jisu handai ka kren shapang ka jing sedang jong ka por ka jing bishar kumla ong no angel banengkong ka por jong ka jing bishar Bat ujisu ba judon haka jaka kentang. Haka ni kesni urung no syaka jaka ba kentang tam. De daga tien parangi khodika ka the investigative judgment. Wa angel baar ula buat ula ong. La kelon ke Babylon. Kata kanong ba bakrau ka bala pendi yaki kenja benriu baro nakawan ka jingki bitar ka jingklim si jongka. Ka Babylon ka de ka wene kinong ba bakrau tam hagi por manhandai. Bat ka jingmut Babylon kalong penkul mar jingmut leni jing perkhat. Ke Babylon hang ni ka yang nuksa ya gitu ki bala kentai no. Yala ke jinget ke basisya ke jong boleh apostate religious system ki khot. Bat ki ba kentai ru ya ke kuboru angel banengkong. Da ke ba pediang ya ki jing hikai thala kumbangil yo sengamenta. Ki jing hikai thala jong umrat klau. Ha ke jinget jong ki. Tengin pe syo angel balai. Angel balai ha ki jing pen pau khat saw khandai ter ula buat daga ketien bajang ula ong lada uno ru uba manedem ya uta umarat klau bat ya ka dorjang uwe no umarat klau kumala pensyam ni umarat klau hang ni udai unang peteng ken ya ketiki jinget thalah na do ki por mendai bar udang yai peteng haduk gini por bar upen boro ya ki paitlang jong kane perthai ban buat ya ki jing hikai thalah hal bat ubah pediang ru ya kata dak halor ka selang mat jong kai kata ka selang mat hang ni mur kita ba pediang ye kini ki jing hikai thala hagi jing mut jing perkhat jongki bat kum juru halor ka kti jingki kani halor ka kti gamut ki ba ai jing kersyan ye kini ki jing hikai thala lang bagi jing ken siau bat ki wei de khom kanang ban pen ksan bat pen khlanya kani jing hikai thala ya utaru ubelai unle kumno undi ya ka jing bitar lep jong boleh ya ka bala pengkre klem da pengkle ka jing bitar jong boleh ya ka bala pengkle ya ka bala pengkre klem da pengkle
kan mau em ngala ong si sin ba usoi tan ba wan se kan ne ka perthai ban pen shoy yang ni usai pen kle lang ka jing ba ba ka jing sniu ndai ha kan ni ka jing pen jot jong blai ka perthai ka jing bitar u blai kan long klem da pen kle ka jing bitar ba ka jing e tang ka jing bitar bat hang ni ka teng shu shu ko ong rai ka ta ka khuri ka jing ot shla jong u ba an pen kredit ya uda ka ding bat u kendok hakmat kita ki angel ba khoj bat hakmat u tau khon lang brot kumba la ong mane kumangal seong ba kani ka topik ka lagi bayar hadu kata-kata ti kani ka discussion jong ni hagani ka por ka lang tang kumban pen slur ya phi ki para bangai bat ke para Kristen baro ban wat jing shai ban sngeu thu bahai kini ki jing thu lapa namar kini yakini kide yakini kisngi ki bangi imenta kisngi ki bakhadu hang ne don artli kimat baile persya gawe mani ya ublai nong bu nong thau lani mani ya u marat klau ti man la uwei pa uwei ubriu hak ne ka perthai kin pelong ya ka jingjit bat ka rai ba khadu jongki ya u jisu lani ya u soitan dengan tasagawe ngakwa banong ni hak jing ben pau khat sau khat ar don artli ki dak ya ki ba kentaj ban buat ya ki hikai marat klau ki kini ki dak pin syam kini kita kita kiba sumar ke hukum jong belai bat ya ke jinget jong jisu kini kim simpriang ya ke jing tik jing thala jong marat klau ngan pin keli ngan pengkut daga jing keli ka ba keli kumne ya kini ke jing keli ka ba ya dai tang mangi bar belai am don ji dai bar marat klau ni hatu phidon hakaliang ublai ni ublai udon hakaliang jong pi hakatma po ying ka bala jia mensyua po ri Amerika haki kan rus pas nem ka jingle ka bakrau ha pedeng ki ba shaneng bat sharum shatai bat shati bat ka ni ka jingle ka bala jurado kata la don ka jingya pen ya phadu da ki peu hajar ngut kinong yele ka dau ka pokong san e hang ne ka dai ka jingri mrau jong kini ki southern state kyong bat ka jing cha jet jong Abraham Lincoln komu presiden ka Amerika dia kan ni ladon way officer ulai show Abraham Lincoln ong tongin yu ruai kan show ulai menta ba ulai undon lang hakaliang jongi bangin yo ban job yang negatma teu Abraham Lincoln ong kita ki basya thir ki juai ka ki duai ka jo ka jing duai ba ulai undon lang rakkan rengkat bat ki denga kerpa je phi menta tongin ya duai ba ngingin dan lang ba ulai ladang ngingin dan lang ba ulai lada ki tei kiri basyati kin don lang ubulai kajing sukan wan hapori Amerika. Te kajing terwa junga kajing kentu junga menta kalang tongin ya jit menta bangin yo don hakaliang jong ubulai am hakaliang jong soitan kenang bangin yo kajing suk hang ne perthai bat kajing suk habeneng kumju. Kublai shibun ba cherup ya ketu jing pen shai jong pi la kelum lang ya baro ki temei ki topik berkait mengi dang sudap ban discuss mentan tinga kwa ban ong ban penkut daga ba ong kumni tongin bat scam bat yaine haki hukum ki jong ublei ke kita hukum ki sipo hukum ki ba ublei ula ai hangi kita ki badang sa hang ni ka perthei bat nga duai jur ba ublei un pen scam yangi kita kum ki Adventist bangin yang scam bangin bat scam ki hukum ki ba ublei ula ai hangi ba begin teng nation ran ban ong banga ngadon ka hukum ka jong ublei teng akwa ban bo ka jingkeli shwa bangin penkut kani ka jingkeli ka de ka jingkeli ba pin ya puson bala da piadon por bala ban pin la ban comment ha po jong ka program ka jingkeli ka kalong kumni kumno ba ka jing snow thu shapang ka jing bishar bat ka hukum ublei kia dei bat ka jing shisha ba yangi la penim tang da ka jing ai hi teng amde ban ong teng bon sin ni kum ki Kristan yang ka jing ai ka jong ublei ka bakrau ti ki hukum nim dan kamshu kata te kam long kum ta ki hukum ki jong ublei ni dang dei ban sumar hoi ka jing ai ublei ka long ngimla ban tho ka jing ai ublei na ban ta jangi ki nong pop ndai bangin sumar ki hukum ki jong hoi ni dei ban sumar ti bangin penkut ngakwa ban ong hi iba ban shan beng snobha ban penkut daga jing duai tong ya duai ko pa ju neng sin pat ko try saban angu yeme pen don ler kat ban ngi yangi we baro ko try ki bayo sngaw ke ne khubor ka ktin ka jung me ko khu me ko try ki baro ki bangin sale ko try kam tam
bangin la ban yu I syaya me ha kini ki sngi ki bansawan barok ku ko trai yang ni barok kat bangin sngaw ni kubor ai bakani kubor kan bu ka jing mu perkhat jungi bangin la ban snu thu ko trai phang jong me bangin la ko trai ban yai lai na ka kti jong boman termap ko trai ki jing pen sosi jong me jongi hame yame iwe iwe na peng jongi barok man la kapor na mar kini barok ko trai kan dwai buti ka teng jong me jusu no pen im mentah do ki arta ki bom jukur ru amen Amen.